Ym dei ba ong ba ngi shna. Ka jong nang 1000 ka poi 2000 ba dir. Phi surok mo. Ya, long ya ki ke bikin song. Ki hoi kyrpad sa yn pynrung noh shatei sha shiliang. Haduh hotel hotel ka la lait lypa, biang lypa. VIP hangne. Te te baroh ka parking ki la lait lypa, ka la kynduh na balang ke. Ki la lait baroh hoi. Kyrpad te shatei ki VIP ki shall ki. Em tang la ïa ju surok. Long ngi nang ïa peit lypa te. Te Bah Hamlet phi ïathuh lem ïa ngi, balei phi wan lang hangne bad ka shnong bad ki officer hangne jaka ban jurip surok. Phi kane ka jingwan mynta sngi hangne ka dei ka jingpynkhreh jong ka Balang Presbyterian Mawkyrwat Nabdar Synod kaba long hapoh 2025. Te kane ka dei ka kam kaba ngi la ïakren bun bun sien ryngkat bad ka komiti balang hapoh jingïalam jong i Pastor C N Kharbuki. Namar kane ka Synod Pdeng kaban long ha ka 2025. Te ngi la ïakren shibun bun ki kam haba ïadei bad kane ka Synod. Bad kaba kongsan eh ka jingeh ka long ka ïadei bad ka lynti ka syngkien mo. Namar ban long Synod lada kam biang ka lynti syngkien, lada kam biang ka jaka pynïeng kali, ka jaka parking, ka long ka jingjynjar pat ïa ki para bangeit ban shapoh ka jingïaseng. Te ka sngewkmen shibun na ka liang jong ka balang ki shim khia naduh ki por ban buh dien ïa kane ka kam. Te ngi sngewkmen ruh ban ïathuh ïa phi ba ngi la dep ban pynlong ruh ka meeting bad u Deputy Chief Minister Bah Prestone, ban peit ïa ka PWD ryngkat bad ka komiti balang ban ïakren ban kyrpad na ka sorkar ban pynïoh ïa ka surok namar kane ka jaka long Synod. Te ngi sngewkmen ba ka jingkynduh jong ngi kam shym long kaba lem ei, ngi la kular ban ïarap ïa kane ka Synod. Bad mynta ngi wan hapoh kane ka jaka on spot mo ban peit ïa ka jingdonkam jong ka surok namar kane ka Synod. Te ngi sngewkmen shibun ïa ka jingtrei ryngkat na ka liang jong ka shnong, na ka liang jong ki trai jaka, ka Kyrthang Khiew. Baroh khamtam na ka liang jong ka balang kiba la shim khia namar kane ka kam. Te nga i ba ka kam ka ñiah beit ka ñiah ryntih. Bad ka por ruh ka biang bha namar ba ka dang don hi ka por ban pynkhreh ïa ka Synod. Namar teng teng lada ngim leh kloi, ngim leh lypa, ngin khreh shuwa ka Synod ka long ka jingeh ïa ka shong ka thaw kumjuh ki para bangeit mo. Te ka por ka biang bha mynta. Te mar dep leh ïa ka estimate na ka liang jong ka PWD, mar dep pynbiang dong sha dong te nga tharai ka kam kan sdang noh.